penrem jor ke NPP ya ke jingkren ba klem nong rem bat klem jing shisha u Sunil Deodhar ke National People's Party ke penpa ke jing smok ya ke bejur halor ke jingkren ke balong kum ke jing pen pait pen pra ke badang shan ke bala kren ni kentho da u Sunil Deodhar u baderu nong yalam ke RSS ha ke jing yalang jong ke Indigenous Conference ke balong ha ke snong penter East Khasi Hills Meghalaya ka jing deka church ka jing deka Sorkar ka bakarsan tangki Kristan ka Sorkar ha Meghalaya klem perkhat na kabanta ki para khasi penar ki babad niam tanrai ki persang ban ai sitam ka Sorkar kala pansitam ढांग pansitam yaki para ki babad niam tanrai ki jingken no kilong ki babakla bat ki baklem jing shisha bat ki batmuru ban penmi ka jing shuon bat jing ya pher jingmut ha ka imlang ka salang ni kintu ya baro bat kentaj ya kum gini ki jingkren penpat penpra hendrai ban kentir ka jingetli mlan kum kawai kum ka party ka bakut jingmut ban IT bat ban kentir ya ka jingetli ha ka imlang ka salang bat nginyai train na munta ka jingetli bat pentkana ba baro kila ban imlang kum kawai klem kano ka jingtieng ne ka jingsha pen chaptieng kum ginang ilam ki bodon ka jingkit kli ban wanra ka jingsuk ka jingyai sha ka jingya sutu jimut ba ka jingetli ni dawa ka jingma bat ka jingkit kli na ka benta ka jingkren ka ba penja burom bat ka ba klem nong rem bla kren da uteu nong yalam jong ka RSS